Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ui ukena samla na Mumbai ubelapau kubor bha ubadang sian ula sapryang kubor bha ke internet uladu ika keti barka kejat ha ka jing pen i ka jingle ka baslur barka ba maharal uneu samla ubalai itu kerteng kum Farhad Azam Sheikh uladu ika keti barka kejat ka ba pen i ka nuksa ka ba ma jong ka jingle kum kini ki jingle ki ba iting bat ima yathu ki bor ba halor ha ka singi thoding Haba ka Railway Protection Force RPF kalalap yu kala kendet na kadaw ba ukena ubala itu kerteng kum Farhad Azam Sheikh uladu ya kawe ka pung kejat barka kesangti ha ka jingle ka baslur bat ima ka ba ulale ha uyayong khat sautarek ha masjid station ule thu yangi baka video ka bala saphyang unai tung khat sautarek kade ka ba ulale ha ulaber nyau tarik menta usnam laring ha Seuri station da uparalok ubalabu ikene ka video ha ka social media ulong ha ka video unai tung khasau tarik u Sheikh ulayu i ba ulasden ni ka rel jong ka than Mumbai ka badang yat kat ba kadang mi naga jaga yang ha Seuri station halin ketok nesngi baka RPF kala budden ni unu khana shaying jong u ha an top hill ha ka than pedeng jong Mumbai kala kendet ban siam bu neu khana ulaman saujur halin bu ladu iki kiti kijat jong u halin ka jing persyang sakawe pat ka jingle ka ba ima ha ka jing pelat kubor ka Central Railway kala kedau ya ka nuksa ka ba isir khe jung Sheikh ban pengsan ni ka jing ma ha ka bale ya kum kini ki jingle ki ba be an ki bala ban pensisha ba ki dei ki ba mai kino ki ban persyang ki la ong ba Sheikh menta uladuna ki dekhotmet ban mat jing ha ka ba pendap iki kam bat ki jingle ki ba man ka sngi ula kerpat syabaro ki nonglet nongwan ling ba ka video bakin kiar na kum kini ki jingle ki ba om tang ba ki dei ki ba be an hre ki ba bu jing ma ya ka jing em